Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke National Students Union of India Meghalaya Unit usamla bancarai lang pingruk haringkal bat kiwede ki dekat jaka NSUI henne kasngi ka artadik uno pra glapha ekasithi ina kam naka NSUI shaw National President NSUI Uniraj Kandan nakaleng usamla bancarai lang pingruk habakran berkinong thok khubor hasilong press Leitu baka NSUI Meghalaya Unit kam dan syu nakadaw baki dekat jangka kila ina kam Shushu leitu ru badai haus nem arja khat kendai bagla sedang ya ke NSUI haswa ke election MP ulai thoru wa hakitu ki por kinai lam ka congress kidai ki bastal bat baburam markiliang nreina do balathung thma ya PCC kimi ki jingma mesok tho jingmut Shushu nakaleng samla bancharai langping ro ulai thoru ba ka jilla Meghalaya kidan hadu lahajar ngot ki dikhat ke NSUI bat baro kilaweng na ka jinglong dikhat Kerteng jong ali pai bas kam khmor ngabat ku vice president joka Ribhoi NSUI district the ke unit ke jungi the ka unit ke jungi hang dia po Ribhoi ka de ka wei na ki unit ka bakhan ba hang nia po ka NSUI Meghalaya jungi bat ngidon ki members kumba sispa tam rai ngidang yele ikini ki enrollment but lagumno ngidon ki members hang di hapo Ribhoi jungi lagumno ru hapo ikemba si hajar tam yei nrai pat ngimpoi perkhat bakani ka sngi kan wanja haga jingem ke jungi ngide ki brio ki ba nga simet ngapuram ya ka Congress Party bat ngidon ru ki jing ya ka Congress Party nadu menswa de halor jong kata ka nongrim baka Congress Party ru kayeng ngi join sya ka Congress Party ta kinong jongka ban train na mata udok sok ban ompet silang khmat ya kiwei la kalong yo barit ni bakra ban ai ya ka jingsak rihok na mata bai ba baro de halor jong kita kinong rim ki bangar nga join sya ka Congress Party lingba ka NSUI ka jongi Henry Pausi hadian jong kita ki jinga tristom ki jongi kum ka NSUI Ribhoi unit angte lambat ka state leadership hadian ki jing tristom ki ba harukom ngi sya ya kasngi ni sya uslap upria Henry pat kum ka ni kwanja hangi ki badai tang kum ki samna puli ki badon ni kata ka thong namataman syakli hok Badman syakri ki patba lau dok usuk haka jingla ibarit ijongi kum kita ki bangkot kita ki student leader haka district bara ka state ka jongi halor kini ki jingja ki babun hukum ki ba ka jinglong jiban mata jong Congress Party nyimban se bade ringkang no shwana ni ka jat Titanic ka belajar ngam nomor i kumba ka Congress Party menta lah state nah po central leadership kim don ya ki maji ki babyang banyak ya kaling jong Congress Party kum ta ngar open bedah ki si banga ngal resign no ku vice president jong NSUI Ribhoi baru kum primary membership na ka Congress Party ni ha por bangidang don ha po Congress Party habang ini nyoi ya gini ki jingja jinglong jingman na ka singi sya ka singi ni tak lagi jing sengo pisam sim ka jingli aman sim ba i kumba kani ka Congress Party kam dei syuk kum ka Congress Party badan hakipor ki bamenswa nadu napo ibarat hadu kaba hajrong kala hiarlot babon ki leaders kilami deki national leaders kide ki samla ki barang ba kuman sujeno kumia jodi raditya sendia kum jiten persan na po UP Sushmita Dev na po Assam nang ne na po Meghalaya jongi ki babun Bajo Slingdo Sir Himalaya Shampliang ki jong Dr. Mukul Sangma pergi babun ki wei ibra kita ki tanya bag leaders jong state ki jongi kan poi kat kan ni ka pot mata ba maki baro ki hapan design no naga Congress Party
kedai ke bangi shimla kmi lenti hendrai pat bat ka dei kan sngo ba ka dei ka rai ka biang namata mentoi le yu bangi don kan lieng maji kim biang yo ngi shungam jelop siteng doriau ngi ngimpat kwa ngi kwa bangi stray pat shakri hop namata pat ba jongar state ka jongi bat pi mentaru ha ka Congress party ka jongi kadon tangka jingnya per jingmut ki baharukom ban ngai scam ba kani baro ka penduk mensim yang ki samla pule ban don ha kani ka party Congress pigi para samla pergi para ri jongi ka jela ka be ke jongi ka state ka jongi stang kini khendiat tayau ngin yo yang kata kam mau yo mau banjam so mau mer jong jindap sanpau snem yo ka jala jongi sanpau snem ngin jam syakata banja ban dap ka don ka jindap sanpau snem yo ka jala ka jongi nrei pio i ngi hyar lot haki ke baro ngi ki samla pulihan yo puangan simtang ini wen tabat ngi hyar haki education sector jong ka state ka jongi ni hari hak education sector jong state ke jong kadai ke second worst state ke Meghalaya jongi hak education sector bon ki samla puli ki bladep kam ki kwa ban yo kam nrei kim yo bon ki samla puli ki bakwa ban sengnya kam la jong nrei kim kot bor kei gani kata Bani scam kawai naki dauba kalong namar bapi i ni media limbaki lapat hai kubor ke banga ngarok ngayo i kumba ni syah kran baik tang taka pisa ni pabam dan pisang ni le kumno ngin susyam ngatrai kata kamla benlo ni don la ka jong ka nongrem ngidon laki jong ka identity ban ngidon ru ka hok ban pensawa yala jong ka jing snow ban ngidon ru ka hok ban tray na menta upat ba madep si satu ladom dan pisar salai hendrai ngin yang ki nongrem bas kem kan jong ka hok pat ka jing sisa ki bangit scam ru bau blay ru num e no hiri ladang yang hatagi nong rim jong ka hok pagi sisa bat ladang i tray hok pat ngi tray sisa namanta ka ri bat ka jat benriu ka jongi Dasi hangne po press club kalong bangin pentip ba ka National Students Union of India kabadi ka student body jong Congress party apo Meghalaya jungi kamdan show ban ni la resign mangi ki core committee ki office bearers but baro ki members apo ka state jong Meghalaya abaning kong hi ko nya thu ye pi ba kumno ni poi ban join ya kata ka NSUI to Meghalaya ngisdang house nem arhajar khat khandai tang khindiat banai shawan sedang ke MP election ngelum para khna ki ba bat lupai ki leadership role sa ki colleges but ki universities ki joki ki ba bat ki TR ki CR ki coordinators ki college but akin mau shy nadu ka tu ka meeting ka baning kong hi kabangi ya kran ya phliu jingmut bangin ya batailam ke kata ka jing angnut ka jongi ne ka jing kwa ka jongi habangi join ya ka NSUI ngakin mau syai ka baningkong kalong ka de ka ideology jo ka Congress party ka buram ya kalong renyeng jong manubriu bat ka ba kalong ba ka Congress party kadon ki leader ki bastad namarngi ha tu ko por bon nangi gidai ki ba puli lupa ka final year but sa bangin kinti no syaka jingwat kam bangi tip ba bon menta kejor pula ka jing dunakam mo ka unemployment te kata ki di kita ki artli ki mat ki jongi ki jing angnut ki bangi wan join ka Congress party ka baningkong ka de ka ideology ka ba buram ya manubriu ka ba ya manubriu bat ka ba ar ka de ki leader ki ba start ki balaban wanra ka employment yang ki samla
Baru kau kidon kanungut ki member juga NSUI. Hapo ke jela Hapo berapa? kejela berkhoj bat Garo Hills bat Khasi Hills mduna shoy kalau hajar. Mduna shoy kalau hajar. Ni berkhoj ni yong ikwa development deh ke development ke beningkong do kan dawan ke development bersisa ke development of the mind. Da develop ke jabing jong bril kan sawan sya ke development bersisa. Ngi kene ke sarkar mentah. Tang brak sedap kene cherry blossom. Kiap kipen tip mo, kipen mi poster mo. Banwan uta Nazruddin Shah. Ne banwan kita kiwe ki riu crowd perkat ki intellectuals. Pen mi bawan kita ki DJ, bawan kita ki naurai hoi, kita ru kidan lagi jong jing mentoi. Henry, ku me ke jela Meghalaya jungi ke berang sakdir. Ngidan kam ban pen slur ki samla bakin nangyai puli pensyur isamla ban enjoy nama kinong Meghalaya jungi ta ban enjoy nang palan Henry ban kit khiai ka kam pi development of the mind kadi ban wan ningkong shwa